ngay ngồi yêu blay say cái party ở bằng yọ bằng kren naga ktiin cái jong blay bằng ngay cái ktiin cái jong blay kan long jinker khu ya pi cái sngi ya ka ba finang la ban sngo tho shu ya ka ktiin cái jong blay but kam tam ba pin la ban sngo tho shu ya jisu but ya ka ka ba ula le na kam ta ka jingim cái jongi bon sien ngi shu sngo tho tăng cả tu cả này henry ha bangi puli bat bangi snap ya ka ktiin cái jong blay pleng ka ktiin cái jong blay kanang pen shai ya ka ktiin cái jong blay kanang pen shai ya ka jing thmu ki badan hang ni ka ktiin bangi kham sngo tho bangi kham sngo tho shu ya ka ni ka ktiin but kham tam bangi nang sngo tho shu ya jisu badeng ta ni ka sngi kwa ben kren chapang u jisu but ka babel ke tho yangi bau jisu udeuta ya ka bau blay la da bi tho lupa nado mendai shwa ka jingwan ka jangu bal ka kyrteng jisu kam dei ka kyrteng henry ka de ka jinglong ka de ka karakter ka de ka person ka jangu ka bamut hi bau jisu mdei tang ka kyrteng udei hi uta ia ka bakadon ka jingmut ha ka ta ka kyrteng ka jangu namar ulong katkum ka ta ka kyrteng ka jangu ni bau ngi pe bun sin ka kyrteng da don ba kyrteng bantei mdei bantei de bo pen pra ni ba shan bo plat ni ka kyrteng teng ka kala khongpong henry ka kyrteng ka jong jisu kam dei ka kyrteng henry de ka kyrteng ya ka balong utrai unong penem u jisu habo ong jisu mdei tang ba usulong jisu henry ka don ka jingmut ru ha ka kyrteng ka jong jisu but ya ka tala pen shai ru do angel jong oblay nengkong yau joseph ngini pet ya ka ktin ka jong blay habo joseph umut ban no ka mary tadeng tau angel jong blay ha kata ka jing pos niu uda ai ya kata ka jing pen shai bau jisu de we ka ktin chu blay ka ong kum ni ngi pule matthias kalanong ka banin kong kan ga khot ka ba arpwe ka ong kan kharu yau khon men khot ru ya ka kerteng jong u jisu na ba un pen em ya la ki breu na ki pop jong ki jisu ka bamot un pen em ya la ki breu na ki pop jong ki un pen em ya la ki breu na ki pop. He has come to save people from sin. Pi hap ban so thu ne ke wan ban pen em ya ki breu na ka pop. Ka ba mot dei tang ba usuan ban map ya ki pop. Dei tang ba usu map ban ong pile pop bat ngan map ya ki pop jong fi henry wan ban penduk ban pendam no snon ya ka bor jong ka pop na ka jingem ka jong tau breu. Tadeng tau jisu wan na ka ban taki nong pop. Kanang ba un penduk no ya ka ta ka bor jong ka pop. Kabatray kam haga jingim jong tau nong pop. But you seen bo try one. But you seen bo tau breu upediang. U tau breu upediang ya ka jingit ke jong try. But bo upediang ya ka jingit ke jong try upediang ya umen siem ba khot. Ba unia umen siem ba khot upen kar sen ya tau breu. But haga jing pen kar sen ka ba mot ba uduk no ya kata ka jinglong tenrai jong ka pop. Kata ka pop tenrai kam sa kam shong shua kata ka pop tenrai kam dan bor shu aga jingim ga jong namar haba u jisu wan open do ya kata ka bor jong ka pop nang ba tau breu on yo along uba hop. Tadeng tau bala pen emingi Ephesus nong ba ar khot pra khandai gong bala pen emingi daga jingai kata ru kalong daga jingai ngi haban nget ka pop kalong kum kata ka ram ya ka bau breu la siu shu shibu hidap ram him la siu shu pin lem no pin sungosi pin khuslai pin du thia do dem kan pen long ya pi le si ba pin nang ban bam ban di shu ka jingim ka jong pi kan long ka ba ring kan long ka ba terkhong namar kata ka ram ka ba ban khia ya ka jingim ka jong fi shibu dan ubriu ba sungusun ai pi wong kong ga sungusun ai plat di pi ne ba ga sungusun ai plat di fi ngasung it plat di pi ngam kwa ba pin sakut sa ga ni ram tikum ta ude u bariu spa ba u siu no ya ta ka ram jong pi baro la ka long ga no puspa klor u siu lot baro ba haba u ula siu kum tau la pen khoj e pi na ka ta ka ram te hadien ba ula pen khoj e pi na ta ka ram hato pidang sa ga ram she sien bala lep sat she sien bala pen khoj la khoj tadeng tala pi shimlun na ka bang bat lada pi siu pi yo ya kata ka clearance certificate kamut pi yo ya ta ka certificate ba pi bila dep siu ya kata ka ram ba mdan sho kano ka basa tadeng ta kwa banong ye pi u jisu wan khanang shin ka perthai ban siu ya kata ka ram jong ka pop ya ka ram jong ka pop mdan bala ban siu pi bim la ban siu ban pen khoj ya ta ka ram u jisu u wan ban pen em ya pi na kata ka ram ban pen khoj no sna ni pi na ta ka ram
บันไอพี่อยากตะกะจิงไล่ลวยบัพินลองอุบันไล่ลวยอุเบรียวบัดับรำยาชโนชโนไล่ลวยอุเล่เกเกรุไล่ลวยนามารบากะดอนกะตากะจิงบันเคียจงกะตากะรำอันเรชิเซียนบุลาไล่รำสารำช่วยหน่อยโนกะมุดอยกันดูเอโนเอโนรุกะตากะมันซีมจงอุกะไล่ลวยละดังดอนรำฟิเลชกะจิงยะทอละในฟิเลชกะจิงยะเซงในฟิเลชโนชโนเดพิยูอีตะกิเบรียวกะบะพี่สารำกะมันซีมจงพี่กะสงสีกะมันซีมจงพี่กะเอร์กะมันซีมจงพี่กะทังกะเลรานเราชีเซียนบัพพิมดันรำโชพิลาลัดนักจิงเลรานพิลาลัดนักจิงสงเสียร์พิลาลัดนักตะกะมันซีมกะจิเชปเตียงบาระบัดกะลองกุมตารุฮับพิเปรียงยาวจีสคริสกุมุนองเปเนมกันมาบัพพิลาลัดนักตะกะรำแต่เด้งตะกะตีนกะจงเบลกะชิติชิงนองโรมและนองบันเรียวทุกขัดอาร์ปูอาร์กองที่บลาปลัดนอไอพีนักะป๊อปกุมตาลาเป็นลองไอพีกันกิชักรีจงเบลบลาปลัดยพีนักปอบบลาสัตยพีนักปอบบลาเป็นโคดยพีนักปอบบลารัดเนาะตะกะบอร์จงกปอบนะพี่กลาลองกีริวโคดกีจงเบลบัดกุมตาฟิลาบันชักรีอยู่เบลอยู่บโคดแต่เด้งตากว่าบรองอีฟีกันกสงีกับบาเบลกองกตาบฟินโยแค่รู้ตัวโซชักจิงเป็นโคดกับมดพี่โยตัวโซกจิงเป็นโคดกับมดพี่อีอยู่โซกจิงเป็นโคดกับมดเฮลาเดเป็นโคดยพี่บุญกิบริวกิยองอุจิสุตลอดไซยังงาตังบางดังสักุดหักปบกับมดพิมชานีอายุตรายลงทิกุมตุมมาลิกบอมชานีไอตุนองเตรวปลีนองเตรวลอดไซบายตะกะจานรินุมาลิกวงเอ็มดังจักเลียกับมดฮีพิโยเบนยากตะกะจิงเตรกะจงอุจิสุกับมดฮีพิมชานีเอกบุลาเลแต่เด้งตากว่าบนองอีพีละดาอุตรายอุลไซละดาอุตรายอุลเป็นโดละดาอุตรายอุลเป็นเอ็มอีฟีนักปบกับมดพิลาเอ็มพิฮาบันเงยนามาร์กจิงเป็นเอ็มkawanลากจิงไอพิฮาบันเงยหังตาฮาเลลูยาบังเงยเองนี่ก็สงีบฟิลาเงยพิมได้ชูริวจักเลียพิมได้ชูบัดังสักกดรำพิมได้ชูอุบริวบอมฮอกอุตรายฮาบวันนักจิงเอ็มกับจงพีวันบันเป็นโคดยฟีกันมาอุจิสูอุลาวันใช่นี่ก็ประเทศบัดลักไคอูฮากตะกเซมจงกิตะกีลังบรอดกำได้กับเซมกับสมาอุบีฮันเรย์ฮักจักากับสมาอุตุงวันฮักดอนดจังเอาจงฟีวันฮักจิมกับจงีกับสมาอุตุงขนังบอุนยอบันเป็นอิตนัดขนังบอุนยอบันเป็นโคดขนังบอุนยอมันเป็นทำไมกันยากตากจิงสมาอุตุงวันเด้งตาวันกับกระเตงจีซูองบันเป็นเอ็มยลกิบริวนักปอบ to save people from their sins วันมันเป็นลัดนักปอบบันงาไองูอยู่เลยปะยังอยู่จีซูกับจิงเอ็มกับจงพีปะยังอยู่ฮักนี่ก็สงีbada pipi pediang ke jing trai ke jongo balaki pop jofi ki sawn han kin lekat ka yor laki saw berthu kin lekat unyu lang berat kum tala da we udan ho chris long jing thau bet mai ke ki barem ki kla du no hakmi fi jalong ken ubat thmai hallelujah ngadap da ke jing sungo yo blai bangi yo banya kren ke tien ke jong blai ke ne ke sngi batu pediang fi ke ke bo trai la le ke jing em ke jong fi pediang ai ngo si sien bradap khoi ram la dap khoiบัดsedang ban ai ngu yêu tau nong siu ram sedang ban eat yêu tau nong siu ramบัดsedang ban small to ya ke ke bola le bad ke bodang dan ban le ro ka jing im ke jong fi ta dau im ban sngu man la ka sngi im ban ai ngu man la ka sngi yau niu bola le bhai ke jing im ke jong fi ai ngu utrai nang ai fi u man sim ba khoi ba finala ban im ke jing im ka ba job man la ka sngi ngin ya dwai ke ne ka por man ta trai nga ai ngu im ko pa araja snam man chwa mela pa elo jong kon jamau jesus christ ke ne ka por thai but try mela pa elo jong kon knang bau kon jame un penduk no sunan un pendam no sunan ya ka bor jong ka pop no tau briu banget ho kum tala dau banget ho onam jat sho en reu nyo ka jing im bam jikot but try banget ha me ko try jisu u yo ya ka jing im bam jikot ula lat na ta ka jing penjat ula lat na ka ka ding ka bam julep ula lat ko try na ka jing bitar ka jong me but try nga ai ngu ya me ko try ya ha bang ngila nget shisha ko try bangi da sngongo ya ga ei ka mamlale try melawan bat ha ka ding pnam da siu da ka dor ka barem mela siu lo ka jong ka snam ka jong me ka snam jome ka siu bat ka pen khot yangi ka thiet no sundan yangi bangin long ki jong me ablai hallelujah ngada duai ko kanrat ngada sngo tho bangin ki khon ke jome ka ne ka sngi mdei shu ko try o ki khon jong ka pop ne ki ta ki breu jong ka pop hendra ki la long ki khon ke jome namar mela dep thiet ki da ka dor ba ka snam la thiet la siu spa ki om da ka siar ka rupa ka ba sep no ong ka
ketin ke jong me ada da ke snam ke jong kun lang berat u Jesus Christ ken haleluya bau tau ba iet ban hota ken u bala IT no yala jong ke jingim la sat la pen khoi bala pen longi sim be kileng do mdai shu ki marau mdai shu ken kita ki ba syak le ben ne ki ba syak nyo ben ki sim ba ki leng do me la pen long ablai bangin syakri me bangin yaro me ngin pen krau me bangin ai ke jing knya ke jingim ke jungi man la ke sngi shame ablai kada duai ngada kar ko ni ki kon gen em bangin ai to ke jing knya ke jing ro ke jing knya ke jing songo ke jing knya ko kona ke jing mane me hala ke sngi tra kin em da ka men sim ke jing songo namar me la it pelat ba me la pelat me la thiet me la pen khoi na ka pop me la pen do sun ka bor ka pop na ke jing em ke ki me la ai ki kata ke jing em ka bom jukut ba kata ke jing kha arsin ko trai da ka bor ke jong men sim jong me ngadwai ngai ngo trai ki ni ki kon ke nang yat na ka bor ka bor na ke jinget ke jinget saitan me mla shu ban pen ram ye ki saitan me mla shu ban syukor ki na do men ta ke sngi namar utrai la suspa utrai la pen em ni ki kon haleluya ha ke kerteng u jisu ngadwai ngai ngo amen but amen wanum kan mau shu ki pop ki mon shwa wanum kan mau shu ki berim wat berkat shu ya ke ki fil adap le utrai la dap klet la dap map ki pop jong fi la dap klet la dap map ya ke jing palat jong fi ong nganum kan mau shu hebru pra khatar hebru shipo khat nyo ka kren ka tien ke jong ble Isaiah ka nong ka ba sau pulai ka de khot ka ba arpusan ka kren ya kata ong nga ma nga hi ngala map ya fi kan wanum kan mau shu ki pop jong fi ngai utrai ka khui fi ya da ke jing keman syakri utrai na do mentah kerteng Jisu amen amen